Katu katnisngi hadin kajingmi kahuri hura haplengki khasi bat karbi haka shnong lapangap West Jante Hills District haka khandai terik Risau arjar arpusan kalau pelong ya kenyau terak Border Dispute Redressal Forum HBDRF ban keno bakadai namar kajingle palat pot ki karbi. Habakren shikilat pathai kubor haka katway terik Risau arjar arpusan nakaliang uba chandami sungo chairman ke HBDRF uloong banakapor syakapor ki karbi ki juyai pendik ya ki balik ot keba bat kumta kimban se ban nej buon pa chikilingkha klem dadon kanu ke jingtmu ban penmi jingkulmar. Nalor kata uloong ru banakaliang ke sorkar kan haban se wi ka bailut ksan chikinong rep lada kimyo ban ot lani ban thung keba. Te ngi penpau ke jing sngew khia halor ke jing jia ha ke snong lapangap bada ke cukup poru nakaliang jongi hukum ke forum ka baju yeng na ke benta ke jing e joki pai nong snong jongi ki badon ke snong kaput bad ha ke jing e de bakane ke kam na ke por ngiledep ai ke jing thok ke bubun teli ke government ke sarkar jela jongi bad in person meeting ru ngeladep yesong sibun teli kita ke meeting na ke benta ban wanra ya kata ke chongsuk chongsang ke roy ke par ya ki pai ni snong jongi ki badon ke snong kaput te na kaliang jongi nyim ong ba ke government kam sim khia ki don hi ki benta ki ba ka government jongi kale sim khia ha ke jingi de bat ke ni ke jinge hindrei kumbang ngelio ihi de le jongi khmat ba kene ke jing sim khia jong government kampat biang na ka benta ban ai kata ka jing yada bat wan ra kata ka chongsuk chongsang ya ki perdok persnam jungi ki besong ki basa siki cekah kapot bat khamtam siki sunong ki thak badon spok blok 1 bat blok 2 te ka kubor lani ka jingdon kam ka bangingi kwa ma pen sngew shebaro ki pach lani ki khon ka bri hunyo trap hakani ka por ka dei phang jing jia ka bajia hakani ki arsngi laisngi manchisngi mo ha ka chnong lapangap hakaba kelemi ketu ke huri hura hakaba kelemi ke jing yesho yadat bat kumbang yu ih kelat pathai kubor ba katto kat ni nakiken huncai benriu karbi kila ye mensau bat ru uwe ula du no elaga jong jing yim hakatu ke jing jia te hoi hi ngihi na kaliang jong ka forum mo ngim kersan ya kano ke jing yu umsau ke jing umsnam te ngi yeng be halor kenong rim ban ya kren da kata ka hok bat gajing shisha da kata ka non violence te hendrai ladangi pekpat ya ka jingjia lene ya ka jingle omdei bengi keno nagiwe pat ki ken hunjai benriu kalong sheba palat put ya ka ba ki jai benriu jugi ki dei bansha bat kila bansha te khendiat kapor kam sha yengi bengini kren slam te kumbangi tip hi nadu handai hanthai kulong kuma ka snong lapangap kadai be hi po uput usam jong hima jaintia bat ka habru po ki ilaka siliang mentang bat ka snong tapat lek badang suseng hakisnem cejar khandai spa saupewe saupear kat kumajing tip ka mangalayo kadai ka snong ka bala aibor daki wahe snong jong snong lapangap bakin chong snong hangtu bat da kumta baro kito kilengkha ki puta ki badon hapo snong lapangap om de hiru tang hapo snong lapangap wat si cepo snong tapat cepo snong jerong baro ru ki de ki lengkha penthor ki ba kini ki pai snong jong snong lapangap ki yo pateng nadu kilong swa ke manswa badon ru kat to kat ni ba ki thit na ki karbi bat kumbalong benta kumba 95% kilengkha barok baron situ ki debe jong ki kasi penar jongi bat kini kilengkha kim hap hapok area snong jong snong karbi namar ba sete gemut kidang don ki area snong phi kidang don ki area snong te gini kilengkha kim hap hapok area snong ki hap be ki debe ki private property te namar ba kidon lagi jong ki kot kisla bat ki siuru ika khajana te de halor kane gedong rimba ni ong ba kane ke jinglek jong karbi kade sheba palat put te subu kum kanuksa omdeh kanuksa ke jing sisyahi nadu bami keto ke jing yakan at ladang apa kelau menai me mo rpw terik te kami no keto ke jing yakan at hadin bagi kepai kasi penal jongi gelelek ban phut bar jenrat no ya gitu ki plantation jogi hang to te haketo kopor ki babun ki pai nong snong jongi kimpat de pan thung keba
Kidon ki penthor ki ba ki dak ki up ya kapor liur pi ya ka yo slap. Teh ka to kapor ki pat yo ban thung ko ba. Kidang bun ba ki bong pat yo ban thung ko ba ka to kapor. Te kamut ki lapep hi kata ka thung ka tep ko juki. Nadu bami ka to ko huri hura. Bat hadin nang ta kito ki balayo ban thung ru kami sibun ke jing ki bapli na mar ba kim yo shu ban lek pe ban lek pe wa ban lek pen khuj king na mar ba ki trap ki ru le cha thang lot ku mang yo i hi la thai ko bor bat mentale la des ka por ot ha ka por ot ru kamut kim pat yo ban ot lek mut ban lek ot chi sin ru la cha siat jeri la cha maham kum ta ter ter king ti kamut ha bagi breu jungi kim nut shu ban lek ot i we ar ngut kum ta ter ter ti ki hap no ban ya lang king cubu menta mo sisngi gia lang no halang khajonga next part halang khajong ini kum ta ter ter king mut ki la ye penlu pelang no barok sisnong ban ye lek ot kum to de kenhun namar ba kim nut shu ban ye lek i we ar ngut te ke jing ka long ba balai bagi breu jungi kim la sha na lor ba ladu ban thung ban tep na lor ba ladu shu ban pen khoj ban ai ban ai wa kum ta ter ter ha ka ne ka por od ru kumut kidang ya pendik kum to te kinong snong hi ka snong la pangap ki dei be barok ki kinong rep kim don re ka jing mi na we til da kim yo ban lum ban lang yi ka jing tung jing tep yo khaw ku ba jong ki na e kin bam ki kilakta yo ku ba kilakta yo khaw kilakta e ka msim em kilakta e ka jing im em te de ne ka daw ka mut bagi breu jong ru kim la sha chu te ka ta ka jing le ka jong ki bat na ka liang jong hi kum ka forum ni kren shai ba ka snong la pangap hi kadang dei pura po purusam jong jala megalaya bat barok itu ki jaka ki puta ki tu ki lengkha ki bri ki nong song jong la pangap ki dei be hi cepo purusam jong jala megalaya jongi namar balai bala nang ipek tangkat kum ka tu ka notification ka kandai spa san phawai ka badmi da ka asam hiru kat kum tangkat kum ka jing kedeu jong ka toru kan ne ka snong hi kadang hapura cepo purusam jong jala megalaya hinrei hadin kan ne hadin bala penyap no bala supersit no ya kan notification kat kandai spa san phawai daga asam notification hi ke bala penmi ya kesnam kandai spa san phausan te ka to ka jaka kadang dei ka dispute area te ka jaka ka bompat don utau purusam mu batikna ya badang dei ban penbe ya ka blok 1 blok turu dei bari transfer biang spot mekalaya kum ta ter ter ken te ka jinglek jong ne karbi kemut kimburom syu wat ya kata ka notification jong asam ken te ki lek be de ka bor te hangni ngidon ban ong ba barok kini ki huri hura ki bami na po snong khanduli po snong lapanga po snong mukoro po snong psiar mulber kum teter ka dei be hi ning kren da ka basai ba kani ka karbi anglong termos council ka dei ban sim ki klik ken dei maka te balek kum ki kini ki kam ki ba penbi kini ki huri hura katuk entry tax ger po snong khanduli ru kani ka karbi anglong termos council ka bumut pendien te kani ka plantation hang neru kamut ka karbi anglong termos council ka balek but samanta kamut ketuga plantation ketuga jingchna surok ke plantation ke badon spok mukro ru gari karbi anglong termas council ke bapen le berkum ta ter ter te ngi kran ke basai ba kane karbi anglong termas council ka dei ke ban sim yaga responsible haga jingi dei berkani ke jingjia but sagaweru ngi nakaliang jungi kum ke forum ngi kwa ban ong but ngi don ru ban ong ba ngi ai bor ai man sim ho oi gumangi ong men nemo ngim pen slur ya ka kam ya snam ya ka kam ya syo ya dat hinrei ngi dei hi ban yeng da klenti ka hok pat klenti ka an hinrei ngi don ban kentu ya gibriu jungi ki basong ki basa siki chrong kaput ba kim dei ban long ki ba khauput ke dei ban long ki ba slur bat ki deru ban long ki ba tip ki ba sai ha ka jing ya dei pat upur usam te kumangi tip hi ba kane ka jing ya le kampat kut kapor kadang slem yingi begini ban yeng ya le te ngim dei ban sya penej bat ngim dei ban sya pen ngop kum bajia ha katuk hanyau terik pi na ka banta ban yasuk uneu karbi ubu sendon de jing dawa te ulai kenroi ma uhi bat anda gibreu jungi ki pan kata ke jing suk ubu sendon de jing dawa te ka perthai ayu ke bukum kene ha katuk pis meeting ke balalong henriu terik mentau benai mo hapo khanduli BOP kum nong karbi ong uwan ha ke jing sya ke district administration ka pha ya bakin wantang para district administration bar hadin nak tahu karbi one more than 30% hakata ka meeting bar hakata ka meeting ubu penbanda ka ayu ubu penbanda ka condition ubu penbanda kata ka kajing da wajeng ukeng na ka bantaban man rai kata kajing su badong kong ong ula u kenroi u kendang nadu gitu ki pilar sti palasi jubor ka sarkar Assam since 1971-72 hadin nang ta u ong pat de
ia ketua plantation nak bata ban imbiang ha kesnong lapangap bat hadin nang tahu ong ba barok gitu gi lengkha gitu gi beri gi jung gi beri jung gi badon gitu gi senong ki debek beregister cepok kerbe ngalong ator mos council nak bata ban rai kata gi jingstu te hak ni gi jing dawa jung ki kinong lapangap kim pediang bat kata gi jing yalah kan riu terik kapoi saya ero te halor katu gi jing halor kan gi jing jia lapangap kini gi karibi ki base bek na katu gi jing keren kan riu terik ba tang kata ka girimeng pat ya soy kumno gini gini senong jungi ke kumno gini gi penar kini kinong lapangap kilek lani ginut ban wan ot yu tok bau khau juki kalau abi kata agreement te meno ku bau khau te ula ayu te lade ke por ot te jadi yang kendau kumut ba kini kinong karbi gi yang scam agani te kumut ngi nang leng jungi ngi keren nak basai ba ke ju ke por ngi kenturu ngai bor ai man simru ye kinong sok senong jungi perok persnam jungi ba kim de ban ngop akum kini gi jing penbe jungi karbi ba ke ju ke por kumut ngi de ban long ki beslur te sekawe ke poin ke bangi gede ban ong lani gidon kaman ong ba ga government ru kare bersim khia ya gani lada chlur makana ki briu jungi ru ngin suyap ge ku maji hamu kro lada ga government jungi kemut kam sim je jingit khli lani kam sim je jingit khia ban bu kita ki bor pahra ki babiang te sekawe ngimut ban ong ba ngeladep ya keren hi bat he snong jong lapangap bat nagaleng jungi kum ka forum hakan nyeu tarik ngadap ai ke jing tho cha DC jong West Hills District ban lum ban lang ya baro kitu gilengkha ki puta ke bagi briu jungi kinong song snong jong snong lapangap kimnut su ban lek thung kimnut su ban lek tep kum ta ter te gide ban lum ban lang kata ka jingtho ka jingkheng bar gide ban asy government te government kadon kade ban siu ya kata ka bai luksan ke lani kata ka competition namar ko bang ong do meneba ki briu jungi seto ki de gi im kamrep kamriang ki chania teli na ka banta ka ja kpo ka jungki ha ki tu gilengkha ki puta jungki te haba kim yo shu ban le rep le riang na ekin bam ke te ka sarkar jungi kemut ka de ban siu ya ka bai luksan ke bat menta ngimtip ka jingjia kan longkum no hato kinong song snong jungi kim yo ne ban le od utu kuba khau jungki namar ba kinong song snong jong snong lapangap kidon ki babun ki lengkha jungki kidon cikitu ki jaka api cikitu ki area te kemut ha ki jingi de ba ka neru ka sarkar ka de ban sim ka jingkit khli na ka banta begitu kinong song snong jungi kin yo ban le ot de tu kubau khau jungi jongki menta hina mar bang yo iba kubau khau la iba te lada ka sarkar jungi kamla ban sim khia kamun jing du ka bakrau kan jiai kitu kinong song snong jungi ki ba song ki basa situ kan wan kan nem sniu kan wan ka jing yap than ken te de ne ga daw kamut ba ni kan tu ye government ba ka de sim khia da kinong ki lat kan tiru ba kinong song snong jungi kin yo ban ot lan de ban lum ban lang yo kubau khau juki ha ka por ka babiang kana kan om don kata ka jing kata lan de ka jing luksan te ni don ru ban ajing bun ba lada ki pai nong song snong jungi jong snong lapangap kim yo ban lum ban lang itu kubau khau jungki te ka sarkar ka dehi ban sim ye ka jikit khli na ka banta ka jing bit jing biang jong kitu ki pai nong snong jungi dekat kum ka jing tip ka jungi te namar ba ka jing tip ngayo hi tang ba ngangam don sport area mo ngleng jungi don sport area te ban mata ye ke e ke bom shisha ke bom yo idel yo ki khmat ru ka long ka ba e te ngim ong re ba katlot kata ka borjing duna ka jing gedon kata ka jing duna te ha ka jing tip jungi hi ki iba ha ka to sgi yo iba tidon kita ki jing kawang terkas ki jing terkas ku ter mo te ha ka jing ide bakani hi nagaliang hi ibor pulit baro arliang ru gadon hi kata ka jing te lakam na kabata ban ongjia ka e ke ba sniu kai ka ban poi se kata ka jing ngi so yada hinrei haba mi ginu ke jing huru ra se kitu ki jakamo omde te kumbalong sesor kamut cubu ngiyaj nang ne na kasurok ba lada ki pulit ki lakhang la ni lada ki pulit penokam da kita ki tiarkas kum ter upai ba don lat su ke ban ki te cepok rura cepok klau kum to te kum no pulit ula ban te lakam pi lada khang hang ne ru unyaj be na klau ru ulaj te nang ne ka daw kamut ba kamut ki bor jong ka island ki bor pulit ru kim la su ke man te lakam namar bakan nungut kita ki pulit dia don dala siat tiarkas makenaru tang si jaka arjaka upai ba pan unyaj ka daw kat ba umbon udon lenti ban yai te de nang ta ka daw jas ka wer ko upai ba ang te de lokal utip la da ki khang hang ne ngan yai na ngan yai nang no ki tip ta lang ti bi de nang ta ka daw